Ka rep ka riang ha ki lum ki wah ka long kaei kaei kaba itynnad ban ïohi, ka long ruh kaba sngewtynnad bha khamtam ha ka jingbeh jong ka lyer iwbih kaba wan kaweh lyngba jong ki dieng ki siej na khlaw. Ha kane ka sien kaba mynta ngin pyni ïa phi ka jingrep krut lyngkha kaba la trei ha ka lyngkha jong u Bah Banjoplang Maring bad i Kong Piuta Nongrum. Kane ka lyngkha rep Lumkba ka don ha Lailad Tasku ha ka lynti kaban leit sha Patharkhmah. Kumba 40 ngut tam ki nongtrei nongbara kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka rep krut lyngkha kiba kynthup ruh ïa ki shynrang bad ki kynthei. La ïadon lang ruh ha kane ka sngi ki ar ngut shi kurim, u Bah Dwin Rani bad i Kong Hir Serling, kiba dei ki trai lyngkha kiba marjan bad katei ka lyngkha kba jong u Bah Banjoplang Maring bad i Kong Piuta Nongrum. Kum ban pynkynmaw ïa kane ka jinghikai u mynbarim mynbajah, ha kane ka sngi la wanrah ruh ïa ka ksing ka dhah na ka bynta ban pynshongshit ïa ki nongrep bad ban lait na ka jingsngewthait bad ban ïohsngew ïa ka jingthang jong ka sngi lane ka jinghap jong u slap. Bad ban pynkmen ïa ka mynsiem da ka jingrwai step, ki jingrwai shiteng sngi bad ki jingrwai janmiet, da kaba pynbynrap lang ruh bad ki jingrwai phawar ban ïoh ïarkhie ïa ka kmen. Ki nongïalam rep kiba la rangbah bad kiba la kham noh ka rta ha kane ka sngi ki la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïoh pyndonkam biang ïa ka rukom rep rukom trei rukom ktah jong u mynbarim. Hynrei ki pynpaw pat ïa ka jingbynñiaw namar ki khun samla kynthei bad shynrang jong kane ka juk thymmai kaba mynta kim nang shuh ban pynbud ïa kane ka rukom bad kim da tip shuh ïa ka rep ka riang ha ki lyngkha ki risai. Awan u kong thymmai phadohoi, nang u batai khosir. Kato ja sum do kato ja sat pynli tung khan lubong. Khyndiat haba ïoh ban ïakren bad u Bah Dwin Rani, nangta bad u Bah Rani Maring, ki la ïathuh ba ha kum kine ki lyngkha rep kaba La ju rep lang ruh bad ki jhur ki jhep kiba lah ban bam ha ïing ha sem bad ym tang kata, hynrei ban leit die ruh ïa ki sha ki ïew ki hat. Haba rep ha ki lyngkha lum, kine ki rangbah ki la ong ba ym donkam ban ai ïa ka sboh ban pynbha ïa u kba lane u jhur u jhep, hynrei kane ka khyndew hi ka la long ka dawai bad ka sboh na ka bynta jong ki. Ym kumba rep kba ha pynthor kaba donkam ban ai sboh bad ruh kaba mih tang shi jait ka jingmih, kata ka mih tang u kba. Long khleh lang phi ha chuh. Oh, ha chuh. Kat hong wat se. Bet u ne, bet shi chuh, bet u. Kan jait ber baroh hap khleh lut. Khleh lang phi. Chuh ne yet alam. Te por ba la. Yong rani se khleh. Por ba la heh u te. La heh la la ka jong se. Poi por kba u kba hi ut u sa pathaw te kheh i u hi. Baroh ya. Hani pynlang lut i. Kan jait, kan jait. Ke je je chait kham pynlang ha ki. Sop khaw bhoi, sop u ne yong, u toh, u tu khaw barep i bhoi baroh. Khleh lang. Oh, khleh lang hani. Te da la khleh lang symbai de u kba hi ba mih pat. Uni u kba ba, kba tlang. Uni u kba ba u kba hi so u toh la u toh hi so. Em long mynta la pynlang lut ki symbai. Oh, baroh symbai kba. Oh. Kba tang shi chait. U kba tang shi chait. Oh, kba tang shi chait. Kan jait jhur sa baroh. Apan lang lut hani kan jait jhur da. Da dei u pynah, u pynah dei koro koro. Lait tang u, lait tang nai ka chru, ba wang dar, itu da hap thung. Kini ba ki hait kur baroh hap khleh lang ba kba. Ki shynrang ha kane ka rep krut lyngkha, ki puh ïa ka khyndew ha ka jaka kaba la bet ïa u symbai, da kaba pyndonkam da u mohkhiew, bad ki kynthei pat ki tam ïa u ñiut uba la dep soi da ki shynrang, bad bret sharud jong ka jaka rep, lane lum shi jaka hapdeng jong kata ka jaka rep. Katto katne ki longkmie pat ki pynbiang ïa ka bam na ka bynta ki nongrep ha katei ka sngi, da ka ja bad ka jyntah. Symbai jhur hani hai. Ai kwah deh. Ai kwah, ai kwah tu nang kwah. Mar dei ba nang ba i. Mar dei ba leh ba i. Na jingïalam u long shuwa, shuwa, shuwa. Ba leh ïa kane ïa ka rukom bret kba, kane ka soi lyngkha, kane ïa long ka jingïalam u mynshuwa, mynshuwa hi. Ki ruh nang neh kata ka jutang kaba rim, ka niam kaba rim, nang leh ïa kane ka kam. Ïa kane ka soi kba, kba. Nang leh ha kane. Ha kine baroh, ki jingleh i hap pynkhleh lang i symbai baroh ha kine. Naduh symbai, thaw ïong, u thaw lieh, u nei, u toh, u chicho, i lah ban leh ha kita ban ai lang ki symbai baroh, ki syngkhleh, ha symbai kba. U long ïa hala hala ka jong, hala hala ka bynta, pur ka por mih u. Te nangta, kane ka jingsoi kba ki baroh. Kumne hi shai leh, baroh shi katta. Naduh ïalam u nongshuwa mynshuwa, neh ka haduh mynta. Ta ka jingim ni ki nongrep, ki nongriang. Mar lah i ba pynduh. Ka rukom leh u nongshuwa mynshuwa. Kitei ki nongput, ki nongtem, kitei ka rukom leh shuh i ba kumne. Te, naduh mynshuwa mynshuwa hi kitei baroh. Hi ki, mar dei ba lah, ba leh khynnah ba ki, mar dei ba shna khynnah ba ki. La ka rukom leh shuh, leh shuh i ki nongrep. Ha ka lum ba leh sha lum sha them ba soi nyngkha i bad ka shad ka kmen. Kumne bad ka rwoi. Ka padi ka padang. I ba shisien la ïa krut i baroh baroh kumne ïa pan brui de kumne shai leh i. Ka mut kine kiba wan Soi kba mynta sngi dei ba hap tu bainong ne ïa dei nongkylliang ïa kumno ne? Dei nongkyrling. Shi sngi u tu, shi sngi u tu, shi sngi u tu. Ta se neh ta ka jutang ïa phi. Neh ta ka nongrim i. Ta long shuwa mynshuwa neh ka. Kita kiba la lah bha ban tiam hi ïa kane ka sur kru lyngkha. Ki don haduh 120 jait ong, hynrei ha i mynta te lah ri i mynta. La shu bud, la shu ïa pynneh kitu kiba lah ba lah. Te kane hi kam dei kaba leh ba i mynta, ngi kwah ban pynneh pynsah. Ka long na mynta kaba la ïalam u ri myndai. Kata ka jingkmen, kata ka jingtiam, ka jingput, ym tang ha ka shad, hynrei wat ha ka rep ruh ka donkam hi kata ka jingtiam, ka jingput. Te ka jingpyrshang ka jong i ka long ba ngi hap ban pynneh ruh ïa kata ka jingtiam, ka jingput wat ha ka rep ka riang ruh. Te kane ka dei ka dustur ka riti kaba jah myndai khalai, i kiba don hapoh ka hima Khadar Lyngdoh. Te shi tang lai tylli hi ngi ïa rwai, ngi ïa pynphai ka khlieh khlieh trai trai namar ba ngim lah shuh ïa ka ban leh ïa ka. Tang lai tylli ïa rwai step bad ka rwai noh sngi bad ka janmiet. Tang kita hi. Shaphang kane nongkyrling mynta sngi leh ïa tu lok. Mynta sngi shu nga wan ki ong. Te ha step la leh ha tu, ïa tu woi bru. Ha ka lait leh ha tu woi bru. Mynta se nongkyrling i nongbara i. Ka nongbara i kane. Haba ka dei te haba wan ïa shu nga de hap pynlut hi ma nga. Leh ïa tu woi bru, hap pynlut tu woi bru. Mynta se long ka nongkyrling i. Ba bet i 30 kilo. Te ha ka jingmih shu u da kumno kumno ruh un mih hi 35 lane 30 hapoh. Mynta 30 burni, ha ki burni. Lamno 1 kilo la ka shi burni u dei ban mih. I da ka burni ba 40 kilo. Burni 40 kilo. 40 kilo katu ka burni ba katu ong. Ïa ka 40 kg katu ka burni. Shimon kba se ïa ong i. La ka 1 kilo un mih shimon. 40 kilo un mih 1 kilo. La 1 kilo bet un mih haduh 40 kilo. Haduh ki sohparo, haduh ki chru, haduh ki wangdar. Itu ïoh i. Ba thung bun ïoh bun i, thung poh ïoh poh hi. Long ta. Ki chur pat de ba tang namta ba bam hi phi ne phah phi sha ïew lei die phi sha ïew ne u kba ïaroh kumno leh phi? Kba da bam hi. Te ni jhur te da bun te dei sha ïew sa. No lah i ba bam. Mar lah i sa lah bun te. Dei sha ïew pynmut sha ïew nongpoh, pynmut sha ïew burni. Pat ha ka por ba ki ïa sdang ka long ba ka sur ka jong ka ka long. Ilahi re wa o re o i ong hai ha le o re o i ong hai. Ba hai hai ba ro hoi ba hai hai wa o i de i lang ha. Kata ka dei ka rwai step. So, chitiang sngi pat. Ilahi re wa o re o i lang hai ha le re ha. Ta ka dei ka chitiang sngi. Te ka janmiet pat la bun jait ki ïa kylla ka dei ka phawar. Jingrep halum ba ka pynthor, ka pynthor te ïoh phi tang kba. Halum ïoh phi naduh u jhur, naduh u kba, haduh ki lado, haduh ki chru, haduh ki wangdar, haduh ki ïa. Ïoh lut phi jingdei halum. Ka jingpynlut phi ha pathar kaba bun ka jingïoh tang shi bynta. Te ha ka nangkha ïoh phi, rep phi bun, bun ki bynta ïoh phi. Ïoh ïa kheiñ, ïoh ïa sap phi ka jingpynlut ha pathar. Ki bun la 1000. Ka jingduhnong ruh 2000 wan ka. Ka pathar. Ha jingkheiñ shu i ka nongrep sa kata. Ïoh phi i leh lut kumta tang shi bynta ïoh phi. Ka pathar. Mynta u snem rep i tang mynta shi snem. Hap ïoh i lut i uni jingthung shi baroh shi snem shu ïoh i. Ba shim snem ban wan hap ïoh i. Por tlang la ïoh i ni. Te ni ki lado ba thung i te ha snem ban wan ïoh i. Ha por kum kani ïoh i. Da hadien kumtu da la tip tu baroh da la kut ni ki snem ba rep mynta u snem. Haduh 12 snem. Haduh 12 snem long biang ban? Ban rep. Ban rep kaba. Ka dei long kum kani khyndew long biang ka kajuh. 12 snem te. 12. 12. Te kani ka ñiang taser ruh mynta u snem mut ka hani ka jaka myrdei. Mut ka mynta u snem ha kani ka jaka. Te da kumno kumno ruh kan sa mih biang haduh 10, 12 snem. Da la shong sboh kani khyndew. La long kyrjaw kani khyndew hata sa mih biang ka sa. Poi 10, 12 snem. Te khyndew shi hani kheiñ i ba i ka khyndew la kyrjaw, la kheiñ kyrjaw ita. La ñiew la bai sa. Kata ha kata ka por mut ka. Hapoh ki 6 snem, hapoh ki 7 snem da mar mut ka. Long nang lung ka khyndew. Te la poi kat. Haduh 10, 12 snem da la kyrjaw khyndew kheiñ i ha kata ka por mut ka. Nia. Oh, nia. Ki wan ni. Mare ba ki wan ni ba ye mang ni ki.